Kani gerega Akashvani Shillong ke khubor ban puli di kesan li jana. Kimat bakong san jo ke khubor. Mentang si on ajingkran Menteri Rang Badu Narendra Modi syakisam la puli ha kelempung Kaushal Dikshan Samaro ha Nombat Delhi. Mentang si on penlong ke Meghalaya State Disaster Management Authority ia ke state level mock exercise ha baro ki district ke Jela ban penina me ke kompen kre ha baja ke jingkenyu Jumai. Ban penkre igi samla ka East Khasi district ban yo rung syaka kam sipai kum ki Agnivir dan jing smu ka DC office ban penlong ye ke jing aji kai pentibin. Bat sedang Lempung International Meghalaya Kayak Festival hak senong Tham River District mentakasngi. Di kubor ki babnia. Menteri Rang Badu Narendra Modi on ajing kran syaki samla puli ha Kaushal Dikshan Samaro ha New Delhi mentakasngi. Hakni kelempung an sakhi ke jing simenta jong ki samla puli na ki skill development institute ki badan nam ki bakanthop ya ka pradhan mantri kaushal kendra ki industrial training institute na ki skill india international center bat na ka shikshan sansthan hakalempung ke banlong mentakasngi on aiburam mi ki samla ki bela pendep ye ki jing kai pentibin ha ki jat kam beper ha po ki scheme bat ki program ki babun jat jong ke skill india Kongresin jam bat penklan ye ki kompen kre bat jinglong la kre ha baja ke jinglen shop ni ki bor mariang ne na ki nu ki jingja ki bampoi perkhat ka Meghalaya State Disaster Management Authority kalapan kre ban penlong ye ke state level mock exercise da ka bashim na ki jinglen shop ujumai ba ubalaja house nam khat pras pa khandai pinyo but an penlong ya ka te ka mock exercise mentakasi ka khat arteri urisau na do opor khandai bijimin step ha ka ba an penlong ha ka jo opor ha baro ki district jong ka Meghalaya Iba nedan menta ha ka te ka mock exercise kin kunthop ya ki nong tre sarkar na ki district katanat pulit, katanat pelibding, ki hospital, ki school, ki college, ki NGO, bat ki babun tili ki kinhun seng na ki shnong ki thao. Hakabay bagate ka mock exercise kaban penlong mentakasngi na kaliang ka State Disaster Management Authority ka kentu ki pat ba ban syap tieng. Bat bani lang bat ke jung penkre ki bela le rak sarkar bat ru lada ki dan kam ban mi le jing len bakin le ke badan kam khnang ban kiar na ka jung penthut kale kawan ki kali ka jing penmi bat jing pelat ikilanat da ka bakit no iki shikiwe ki jaka ki basngan ha ki jaka than ki ba la leng shop da ka jing slei ha ka jela sikim kadang ya shaprang ha ka ba kat adu menta lala ban pelat im ya ar san spangut gibriu bat ya la san spangut la penkit no ki jaka ki basngan kat adu menta ka jing khen gi bela khlat no na ka jing slei ka bela ja sikim na ka jing bthei ka den kala kan jo sha ka lai pnyungut Yaki babungut ginong bela, yaki bela penkit syaki wepat ki jaka ki basngan na ka jaka ka belen shop ko umsaw na kathan Mangan District Hanot Sikkim la penkit daki bos sya Siliguri West Bengal na kanong ba Gangtok nin kesngi. Ulampang ka Yinderbar jong ka jela Sikkim u Arun Upreti rengkat bat u menteri jong katnat penroy sor kata jom ketiga jela ULB das kilakmi benya bat jurip halor ki kamaramot ki berang ya seprang menta bat kila kular scam ban ai ki jingerap badan kambaro nak benta kila not ki bela sakta ha ketiga jinglen shop jong kebor mariang ya ka National Children's Science Congress ka balai puwei lapen long nin kasngi ha ampati Dhaka State Council of Science, Technology and Environment SCSTE Meghalaya bat ka District Planning Office jong ka South West Garo Hills District kapang pedeng ka bamenta usnem jong ka National Children's Science Congress kalong Understanding the Ecosystem for Health and Well-Being kabamot sotu ikamariang bat kijing trikam kijong ka na kabenta ka koit kakhya bat kabit kabiang Bat khatway tili ki school kilawan bani shimenta ha ba kila pen ina mila ka jingstan bat ka bor perkhat halor ka tiga phang bala bu u science education officer jong district utapos marak ula banjur halor ka benta ka bakongsan jong kinong hikay ha ka subject science bakin pentibit bat lam nanti ki khna school ki badan sap Ki project ki bala syajit na pedeng ki khatway tili ki school ki bala wan mani shimenta ken yo pat bani shimenta ha ka state level science congress.
Kani ke khubor kawan sepi na ke Akashvani Shillong. Ka Office of Deputy Commissioner East Khasi District ka danjing smuban penlongi ke jing aji kai pentibit na ka bentaki samla jong ka district banyo penrung kerteng kum ki agnivir ha ka pertan sipai jong ka Indian Armed Forces. Ki sipai ki belayo jing tibet lengba ka physical but basic medical screening kenyo banyedan benta ha ka jing sai kai pentibit si benalenter ha ki classroom coaching class. Kanang ban penkre eki na kabenta ka Common Entrance Examination kabaan sa penbenar ka tanat sipai Indian Armed Forces. Ki candidate kenthai bersenrang ki di benlong kinong sosnong jong ka East Khasi District bat karta jong ki ha ka por ban penrung kerteng sa ka jing thongkam ka di benlong khat nyu snem nru benai hadu arpoi snem. Hagawai Pak Kalyang, katanat sipai Indian Army, kala penbena ya ka rally thungkam na kabenta ki samla ka jela, ki bala jiet hadien ka Common Entrance Test lani examination, kabala dep ban penlong hau bena yeyong mentau snem arajar arpulai, bat ya ketika rally on penlong ha Manekshaw Stadium, Sanpupra GTC Happy Valley Shillong, ha kasan bat kanri terik jong naiwing arajar arpulai. Karibhoy Water Sports and Tourism Cooperation Society Limited dakaji trelang bat katnat Sports and Youth Affairs jong ka Sarkar Meghalaya kan penlong ya ka International Meghalaya Kayak Festival kabalong ka jingekop King Ling Kayak hapdeng kinong isimbenta na keleng kiri ke perthai hakasnong tham Haribhoy District kaban sedang nadu menta kasngi ka khat arteri Urisau hadu ka khat sauteri menta ubenai. Ha ka surok ka bakongsan ka bapenyeso ya ka Mendi Pathar ha North Garo Hills sya songsak jong ka East Garo Hills lakhang banya ya ki kalihe na ka bentasi por nadu ka khatway teri Urisau na ka daw ka jingjulor ka balaja ha silenter ka tiga surok na ki jingjur slap ha ka tayo ka balala ha ka tiga than. Katnat Public Work Department Division Jongkare Subel Para kalapan benaban pensangi swasi pore ki kalihe banya lemba ketika surok tak hadu bandapan benada kumwipan. Ketika surok kaba arpulai kilometer kalong ke surok ba kaba kongsan jong ke jela kaba ajing sakri kum kalenti ban pun bat penyeso ya ke East bat North Garo Hills klam dadang kam banya lemba ke jela Assam. Ka Khadi But Village Industries Commission KVIC karakhi ka Khadi Mahotsav kabarakhi ru ha kelengkari nadu ka artarik hadu kalai pui terik menta ubenari sau arhajar pulai. Ya ketika jing rakhi la penlong ban kershan ya kesin jam Vocal for Local bat ka Atma Nirbhar Bharat Abhiyan. Haba ai jingkiran bat ka Akashvani News Chairman jo ka KVIC Manoj Kumar ulakdo sai halor ka jingmentoy lengba ka jing rakhi ya ka Khadi Mahotsav ha ka ba kantiu ya ka kam thanjan ka ba kat kum krukom tenrai ha kari India. Ka Central Bureau of Communication ka bahapok katnat Information and Broadcasting jo ka Sarkar India ning kasi kala penlong ka jing peninam ka ba kerpang bat ka program pentip ba kabala ay kerteng Swachh Bharat and Poshan Abhiyan ha Alpha English Higher Secondary School nong po Ribhoy District. Kani kasin jam pralenti jo ka Central Bureau of Communication ka penpaw na ya ka benta ka bakongsan ba ka jingkhuj bat ka bam batay med kidon ha ka ban penti kina ya ka jingem ka bakoj bakhya bat baroy baman ya baro. Ya ketika lempung la pliedo Assistant Commissioner jo ka Ribhoy Manish Kumar ha ka jingi dan rungkat ka Jane Namchu kabalong ka Additional Director General Zonal Central Bureau of Communication Guwahati lembat kiwi de ki he sarkar bat kinong sa khot songbaha ki bapofman. Kaseng Naga People's Front NPF kala kerpat eka Election Commission jo kari India ECI bakan penkelano ya ka tarik new vote na kabenta ka election siteng samay Jongka Saupulai Tapi Assembly Constituency Nagaland nakadaw ba katigasi kadigasi iglay. Katuri ko kubot lakot naga Akashvani Shillong.